kacing dheng kali nama kacing perkhengi kalet kawan lengba kacing kieng pung omyam na kacing ya chakmat kacing mormot kala penlong ka Hinyo Tribe National Youth Movement HNYM ban keno baki basakut kacing dheng kali kidai tang ki pajba ki bakentop ki kena puli ki balaj bella ki nongnya taksi nalor ki wepat henry ki VIP ni kita ki riu dan kerdan ki aj bahe kat bomon habakran skilat phai kubor kalai trek cumang arjar fly hadin kacing wan curep ye kete ki jingkieng namar kacing yo ucor na ki pajba uba baye tailang lapang working president ke movement ulang bak sarkar kadai ban wengi kadai kacing dheng kali hapo uni ubnai komon syukdau bak Meghalaya Energy Corporation Limited kala penpau bak kacing mormot ika pung omyam bak kacing kieng la kami lenti ban pendap ika hasyo ban kut ubnai jeliu arjar arpsau laong bak kacing kit ke balong tang hapo saw metric ton en sya ban yaj hadu kalai potrek jeliu arjar arpsau ba adin kani en sa sya pat khat ar metric ton nak benta kacing singan kacing kieng hadin ki babon ki jing petip nak yang bai ba de galong cha ka ti korek ka khrau ba menta la yaj kumba ndriu tli ki banai la jan siteng stem de ka ching e jo bai ba ka lalong sisa ndrei upai ba pada umla ban ai lor jo ka benta la da blok ru hap susngam la da jing e hap susngam umdan ka bor den re ke ka pelong i menta hang ne pada galong ba bun nak yang jo ki khna ki balik pule kiba teng-teng ki mlap syu ban poi seka jika pule ka jungki ro lengpa kan ka jingbok dan ka jingking de teng-teng lada kin haban mi orang step ro haying umyo syu ban prepare ban pule ki kot ban pule kot pule slam hab mi orang step ban be no sya kelas nak bentar Indonesia school ban lai ye ka jingblok teng-teng kum ki nong belaro let's say kimi pa ki balik ban bela teng-teng haji syam step ki yo ban penbiang i kun kiti haying stem umyo syu ban penbiang ye ta kapor la haban mi orang step ban be jika bela kalau ada mi Islam ro, saya cakap terima maaf syo. Dia kata ada gejing dan entah ada ngipai pada saya sekinong nyak kali kamai ro. Ting kiba kamai lingba jong kene ka jiking dam kiba ya. Na ribhoi si Shillong. Na Shillong si ribhoi. Kumta ter. De henre jika bakin yo kamai lingba artrip ro kimyo syo. Kiong nomor kila de 116 kiong ba. Tang lembah jong kene ka jing blok ro. Kemut kimyo syo ban kamai baharo ban pendap yang Islam. Kalau ka jing dono jing du nong ka bakrau. Nak benta ka cuki kiba kali kiba kamai kali de nang ta susu nak kali yang kejungi ke HNYM ke ka bangi kwa ban penpau lan ai bangin pha ka ka message jaka sarkar MDA2 ka jingelam cukup konrat sangma ubade chief minister badan buram jungi bas ngobha ban sim khiale me ka benta namar ka kamyap kamim ka kam ka ba kya hadu kata-kata ngimde ban yele sting ngimde ban yele kamkai namar ba omde ban ong manchu yo suk tang kita ki bahe makumta ko bangi iro lingba jo kene ke chiking haba blok ladawan ki VIP mo lesela banong ki 01 ki 02 nene ki kinwan kino ki kali VIP lingba jo kene ke strok omdan blok ya baik ke jinge jo pai ba apan upai ba uslang ne uhaban yang di kenta arkenta ru hab yang ne lingba jo kene ke chiking den rei kom ka sarkar ka bagade kata ka nong ilam ka jelam ka hala ka jingi ka bandon ka jingit kli na ka menta ka jinge jung upai ba jung duk usuk urang li ujuki ki kade ban chim khiano mardore ka ne ka benta lara de ban maramot no na ka we galanti bakin ya ki kali ban la ya ka ne ka jing dheng baga jing blok lane kala ban chna no da ka we ka bathmai ro namar ka ne ka chiking dam kade ka balak kade ka ban ong no ku mangitip kade ka balalong expedit kade ka balakut den rei ku mangin pe yuksa ku me chiking ro ksut hadin magatu ka jingking karator kepala kerang hendrai kita repair ka ju umlong kiwan item temporary bridge katu ka beli bridge jingking nar katuro sakeu lai kulur plot kai ka pisang tu habakut ki hapsna temai da goi kanir kalong ka ju hi ladangin pai sau pulai kror en plot kai ka pisang ne en break kai ka pisang jong pai ba ban repair ka jingking ladang kisna da goi ka temai ladakin maramon da goi temai ka tala jandem lalai ka kam sai kacing aju pai bakam dan syok hendrai mentang ni selang kiduk kisuk selang kiri-kiria jadi nak tak kadau kani ka message mentang nak kalian ke HNYM ka kintu ya ka sarkar bat ka kerpat ya ka sarkar mentang kan di ke senjam ka benkong bangiwan ban jurup hang ne des ngubha sim khiai kani ka kam ba ka blok hi kam de syu bandon ling baju kani ke jingking dam ngin ai por ka ba mentang sibnai hapo ya ka sarkar bahkan hapan sim khiai kani ka benta sibnai hapo ngin iPhone na kaliang jong kaseng ba kade bachim khia ya kane ka benta halor ka jingtheng kali hasil ter jong kane ka surok de mdane issue banong kane ka por tang kane hi ba ka message ai ba kali ka sarkar kan chim khia kane benta bat kan hapan le nomor dor ada kan chim lagi no kilat kilenti kat ka jing stand jong ka hi lingba kino ki komiti ka ba kidon hapo jong ka sarkar ba kan thau no lagi no kilat ban lai na ka jingtheng kali